kabor jong kejing duai. Lukas khatwei kendai adu khatlai. Pan bat pin sayo. Wat bat pin sashem. Det bat on sapli epi. Namar kat ubawat unshem. Bat ya ubatit on play. Hatu don ukpa uban ai yala ukun da umau habau wan pan kupu. Ne on ai da upseng habau wan pan dok kha. Lapis niu kat nuru. Pitip ban ai da ki ki babha yala ki khun. Kat no lele ukpa beneng jong pi. Un ai ya ki ki babha ya ki to ki bawan pan no. Di pelayo snyo ya keneka jing pule bangala de pule di hakabiya dei bat keneka jing pule kadai syapang jong ke jing duai kabor jong ke jing duai bat bobon lagi perlok ki balalong kristan ru hija nijuyo sngob ha ya kini ki kintin ki baong bangi duai nimjuyo jing ku dengan kan mentoy ayu keng ban duai kata ka jingkili babun ki pat ba ki kili dalade la ya lade ru mo ki ong ba ladang it wai ru ublei jukur ku ini ti kata ngadon kawai ka jingye thu khana ka banga kwa bani thu ipi chisen don wai perlok jonga ubadon ya kawai ka kun kentei ka bastat adu kata-kata kata ka khun jengu kalong kabastat kanang ban keren Hindi kanang ban keren English bat kanang iki kintin ki babon jai de uni uperlok jengau la sngau serong hadu kata-kata ba uyo ya ka khun kabastat bat kabasempang la ka tho ni ka pule dikata ka penlong yu ban sngau serong ba uyo ya ka khun kentei kabastat tinggi syai keliru ba hakapor ba itai khon jeng u idon ka exam niong ba kumno ikhon jeng pi ipen krep hai ka exam ulong klem artatin ba ka khon jeng andala yo result kan wan de hakmat bat kan long number way na pedeng baro ki khna tingas ngulungo ya kata bat hanga habangap persang ban keren bat itai khon jeng u ngalap baka dei sha kakna kabastat adu kata di daka jingkermen uong ba hadin balayo ya kersol kakon jiku kan wanra ya usok babha kata ken Henry ha kabakhat do ondayo result kata kakon jingu kam syam la po syakmat namar babalei uta ukpa mo uta perlok cenga syam langit ba kani ka khon jeng u kampoi syakmat lesi dei penban naga jing sha liang jong kinong hikai ngai hadin kata persang banwan cha school jong itai khon jeng u ukli wat ikida ka khon cenga kalong ka bastat bat balai kumne kampoi re syakmat tika kinong hikai kim don ai ban kaman siu wong aba long ki bastat to start ya baro om ban start tangi ki ve ni ar re ban start ya baro tingim don ai ban batai ya pi Henry tangkata he ba ki duna bon ki jing duna bon ka jing bomnang jongka Henry ngai pan ban wong ba ngam ngai ya kata ka khon jonga kalong ka bastat hadin ka jing ya tai mo bat kita ginong hikai uta ubri syam langit ti ginong hikai klemban si kiapan ai da ka paper exam mo ki bala dep tho exam ki peni ya u ya ka paper anda ulapet ya kata ulapan ban ba ka khon jung u kalong si cha ka khna ka bastat Henry kam syam latip ban tho ya ki spelling kata ka jing duna jongka kalong tang haki benta jongka spelling kamla ban spell mo kamla ban spell Henry baro kanang lut tang ban haka por exam kamla ban spelling ye kidak
de halo jong kata kanong rim udah perkat bad udah pan maap hiru na kita ginong kai jong dak kena maap inga mangala sngau sorong palat na bangam tip ya ka e ka kun jong ka duna lesi wong baka kun jong ukam duna shu henrei pan ka jing sarong jong u haka bakado kalap ya ka jing duna di hangning anong yepi sapang ka nika kitin jong blei kabor jing duai bon lagi perlok kiong kan mentoy ayu ban duai ladangi duai ru nyimyo jing kerku don perlok jong ngau ba ong ru ba ladap sibenai ba u duai henrei cham la yo jing kerku di kanika wei ngaku wak ban pensngeu sepi kum ki pai ba di kanika long ba haba pi duai to duai na du men sim ke kenang ba pin ke jing kerku blei ba ting ting let's see mo kum kanika kawai ka jingmut kamang kwa manai pi lada don ki tiar ki ba phimut ban pharu na kawai ka state sha kawai pat ka state pi pha lang ba ki speed post ni ba per ki jing start pi pha ladam biang ka jing tho ka kerteng ki jaka ki penkot kam syam la poi sha ki to ki driu ki ba phimut ban pha de halo jo kata kanong rim haba pi duai ru la da phim duai na du ka men sim bat na du ka download kata ka jing kerku kam syam lawan ka jing duai kalak ban bampor taki ngam syam long baka kalak ban bampor tang diki sngi tang diki kenta tang diki tayau daki snem bu kumjo henry tolong ki bayasha bat ki pas kem ka jinge ba cisin ke sngi ka jing duai jing kan seorlo kata ka jubab ka bang aku man IAP ba lada pimpat yo jing kerku henry to duai na du kamen si let's say ka por ba piduai ba pinam syam la penya jengmut tang hakatu ka banta ka ba pikwa ba pinyo jing kerku no bele henry to penya jengmut ba to scam ka jinge nang ba pinyo ya ka di jing kerku kumba pilayo snyo ya ka to ka jinge to kana jonga ba ka jing serong ya ka e ka pangim tip kalong ka ba e adok ta kum to prolok jonga jin bal adai ba u check ya ka jing bakla jong ka kun jing kam syam la long kumta kumbala ong henry dei na ka daw jong ka jing sorong jing la tikna ban number way kata ka kun jing ha result henry penban kala dunai ka spelling di kaju ha ka jing duai ru lada pi duai kan ka noru lada pim duai nadu ka men sim pim syam layo ya ka jing kerku tipat sakawai ru kumbala thok hang ni om don ukpa uban ai dau mau ya ukon abau pangku bat dau seng abau pandoka lada pisniu ka doka noru pitip ban ai jingbam ba bha lagi kon kata kalong ba ubleiru lada ngisniu ka no lada ngi pop ka no ru henry lada ngi kloi ban phai su da ka jingduai nadu kamen sim ukloi ban mat iki pop jungi kataru kawai bangila yo eka jingkerku ke jingkerku kabang iyo kalong haman laka seken ubleu ayengi ya gani gamet kapat kabakoi kia kataru kadai lengba ke jingkerku jong blei u ayengi ya kamariang kabamiat kabha kataru ke jingkerku jong blei bubun ba nimla ban im bilem tak ke jingkerku jong blei henry ya gitu gi parlok ki ba ong ba ladangi duai ru mi jingkerku kane kadai ka message bat ka jubab ka ba clear na ka ta jumpi aba piduai let's say piduai pim duai na du kamen sim kata ka penlong ye pi ba pim syapla yo e jing ku henry nang ne shikmat aba piduai terduai na du kamen sim kata ken pat kabor jong ka jing duai kala wan ra ini ya ka jing ku nang ka jong play mentai tangini tintin prolog ku blai shibon an yaro yaw Jesus Christ